Hakajing yat kapor kabaki pat ba kile be bhai kajing nang jing stan lingba ki slam puli bapher lahasor ne hanong kendong bat kani kalapen long ru ya ki riu rang ba kador ba stong lum kunjoin Riboy district ban seng no dak skol snong la jong house nam araja arpoi khnang bakan ai jing mentoy ya ki khon ki bawan na ki long yeng ki baduna ka yo ka kot kani ka skol ka don nadu ka kelas A du kelas 5 bat ki nong shong snong ki haban siu hi ya katulop ki nong hikai bat ki jing don kam ki khana skol ya kani lapan pau daw ba James Mukim urang ba snong kalum kenjon hagas pautere uleber arja arpusan ban ong baka dorbar snong hadu menta kampat yo jingarap nang no ru Henry kidon pat ka jing ang nut baka sarkar kan pai khmat no syakate ka skul ule thuru baka te ka snong ka dei ka badang sa din bha nadu ka surok ka badang dei tang ka surok khndo bat ka don ru tang kumba lai pautunum yeng nadu bala sengya ka house nam arjar khat khandai ya kan ke skul sedang haus nem arajar arfueng sedang nak sinong te namar kata tementa kadang don kumba saus nem skul jungi te kapun ke juruna ne skul jungi namar bangi kanero ngisu yale hida ka bor sinong ban pandha kini ke madan skul te kini ke terpai ro ngidang ya tre bedak sinong namar ki tulop ki nang kai ro ngidang ya kersan hida sinong ke kelas hadu bakat nu kadon ke kelas kadon hadu kelas 5 ki khana skul hi ki bala laj hi ne na kelas 5 ki bun be ki ba lichon hi sabar hi ki ba susong hayeng te kim padon mar ki ba tip hi ma ki bala laj ne te bun ki bala ya chon bi sabar hi ke jing skul jonga te ka sarkar kan peilem namar ba ngi kum ne kum ong no sinong pre badang rit kum suong no kata sokowe ro kasurok ro dang jenjar ka skul ro ngi jenjar te ka sarkar daga ba susnai lam ban kar ban isnai ken ngi namar ba ngi ton hakata jing ka jing jenjar ka ba hantam hak surok ne skuro don ka jing ka jing jenjar ne ha sinong jungi te ka sarkar kan pe kan khni lam gen nam ta ka jungi kan sinong bano ha ka jing long sinong jung ne ga sinong jungi te ha ka jing tip junga te nadu usnem si jar khnai spa khnai phuai man makalara ne kumno nga kumta hin mara bangala suhe de yu nta sibet tengah sikon mau mala we thu khana ipa kata kumba kat no yeng kila don menta lai phu yeng kila ya don Hakaway pot kalyang ka Confederation of Riboy People CORP hakajialam upresdan rangba uba bandari rinta tiang lem ki dekhot ka seng hakash pautare ulber arja arpusan kila lej benno senyang yakati ka skol da ki miet pat ki syuki nakaliang ba bandari uloong baun selek kentu ya ketenat sarkar ban taulat kumnu ban kentiu ke ne skul bat ban penyoru da ka surok ka bapaka hakate ka snong ila ya tre rangkat ban ya sponsor ini giben ban ai ya kan ke skul mo nam ta jing dan kam jo kan skul mar ki khna ang ne po skul ki dan dang ba ar pun reungut mo ke de skul ke badang thamai ke badang suseng thamai te ka skim ru gim paryo ang sarkar te gijerap na sarkar kan tam mikina hikai ba pri yo gipadyo te na ikme lente ba ka jingwan ka jungi hangne ba ka board district kin pet benya bat yarap kerpang lem nam ta ka ni school ka banang sna di terpaj ki ben school rem padan ngi kum ka seng syarap banno senyang lem na ka benta ka ni school te kentu shusho ya ki board jungi SSA mo ka SSA badan hapo district ka jungi kinwan ban pet company alor video gene school banirap lem ma kum mentang ngidang duna khana school kat badang mi gisngi gistam ka por ngathrai ki khana school ki dang bon gin mar kane ka snong lum kunjon connection lum kunjon ka khamjangai ka lenti ka surok ro ka basneu te ki school ki jangai don chilu sling chilu umroi ten raila da yo school ki babyang hangne ladala ban bu digno hikai ki ba khambyang le se kan kham ka school kan yo gi kai ba paka na tai khna Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.